Ynne ka sngi da ïoh ïa ka khubor wa phylla. Da wanrah da ka khubor batai stad. Wei wym toh hi leh duh i batai stad. Da ïoh ïa phi u sakhi da ki khmat i ïong phi. Ha kane ka sngi wa da dep, kamwa da kylla u trok na jrong u lum wa jrong tam. Neidaw wa kit u ïa ka kba. Ka kari man ko ML011 Pro. Ka number yong ka 5688. Wei sngewsuk u leh u khana cha phi ki nongpait ïa kane ka video. Wym em hi wa takha wa mynsaw na ka jingkylla une u trok na jrong u lum wa heh. U nongñiah ïa kane ka kari toh u Tikna Phawa. U headman yong kane ka kari toh u Sayan Phawa. U tre malik yong kane ka kari toh u Walking Phawa. Wa da jia ha kane ka sngi toh ha ka chnong Jalyiah, East Jaintia Hills, District Khliehriat. Duh ite donhi, khublei ïa phi ki nongpait ïa kane ka video. Sngewbha share, like and subscribe. Tip ragau klam nongphareng. Duh ite donhi. Khublei chibun. Ham dam u like wei subscribe ïa kane ka channel batai stad. Ïa u wanrah chuh chuh ïa ki wa pher ki video.